Kinong tray ka EMRI 108 mentagasi ka khatway tarik panay nopra kila ipor artayo ya ka sorkar jala bakan khot ikraniki ha ka baide bat artli ki jingdawa jonga kanhon bat lada ja bak sorkar kam khot satya sakami jonga chikan kila berthen bak sapan long da jinki ka pateng e bat ka bajur habai kran bi kila thai khobor ka kong micro linas imli ka bade ka president jonga seng kinong tray EMRI 108 kala ong bana peneng ki live ndu tuli ki mat jingdawa menta kila bu satangya artli ki mat jingdawa ki bakongsan bat kita ka kanthub ya ka jingdawa kentiu no ya katulom bat kumjuru hakabai day bat kakam bakti tray ban long ka basangan da ka bak sarkar klade ban pinya hino omman shu ai kontrak hagi kenhun simet ni ki company cái cái sarkar ka thamu ni kwa ban tip kum kinong tray ni kwa ban tip cái kalawi ki jongi cái kalawi jongi ni kwa ban tip kum kinong tray jongka health department nama belai kat ni yarap ki pat ba manu kan basngap yang ni manu bas ngap ye kijing e jongi ka banging face ke ni problem hakan ne ka perthai ka covid menta ka bajenjar wat ki batrai hang ni le ki baladon de ki khatlai snam na du bas dang ki la kan no ka e shu ka lalong over ba philit thet kam shawei ru kala jenjar ki bakin long ban thet kam ma bali ka kum ka age euro age wise ru tik nga pelong ki bangi ngi long diaw ken kum ki nong trai mo ka ni ngi trai ngi rat bai ban trai dan bas ngap ye kijing e jongi te hakan de por mata mas kwa matai ru pet menta pe ye kan company kalau kamu lihat jongkan company ru pin ki advertisement ki jingthung bri to ka de kapat jong ka demand jongi bagi ong bagi don kam ambulance thamai ngi ong bagi don kam ka man power bagi duna bri tang ba kalong ba kai ka pendiaw yang ngi kalong ba ngi i haki ni ki advertisement am ba yang ni ki barem ngi dan sa ka tulop ka barem tang prahajar nyo hajar san spa kita kini kitulok prahajar tam kitu belak Islam ro kidang poi dang kharwe hajar Henry yakini ki barung thamai pan pin hang tu ki ai kalong kalalong lo kamdan shu ka seniority de kamdan shu ka seniority that means ba kini ki bathamai ki poi haduk khnai hajar san spa ki EMT ki technician khnai hajar life spa ki pilot long there is no more seniority happening jungi namal ba terkom le jong kane company tip ki le hanur kom ki penya tip shoi kata ti long kam ya hap shu kan kane namal ba kapen dom kapen sat yangi namal bagi i kita ki baro nakaliang publicity secretary ba Joseph Pongrop ulong bakim kwa shu ban pinya da ki MRI GVK 108 Henry ka sarkar kari pinya be no hi da ka ba kam de shu bandang peteng ya ka ching soi kontrak ti ya kani ka extension contract ka ba ka government ka extend ya ka GVK ya kani system mo asmul pun ong ba atol adon em kum kata ka jing tho ba ka government ka extend ya kani ka contract ba kani ka GVK ya kani ba system nomor pi ka de bundan ka transparency namala dengin ong ba extend hakanu kurkom ka extend halor kanu ganong rem ka extend ni hap antip ya kataru kum ko union ni yang scam haganong rem ba boros katangim kwa so ini GVK ani kwa ba government kan regularize ni baro yakini ki member ki badan ba kade pun semhi dalade namar ba kat kum ka fund kade ka 8.80 crores kade system annual fund jogni ka project kade kata 8.80 crores ha system tinggal semua bala da government kan ai kan privatize kane kemud ka pisah kan sa split jenis tai kam kanumnya ibet kanumnya renti ke pisah minum asti shu sunu ru da kani hi ke statement kide ben sim kum ke jingtip ba or else kin khot ekran ni in bu por ki artayo nagani ke statement in bu por artayo tela kin khot ekran du nginong ki boklo ben ekran ni stu jimot ha table ngin ekran bala kin khot ekran du tengin sapai hadin jo kata artayo bengin sabu ngin saya skmat e ki